Tam. Kane ka dei ka snieh dieng. Sai jan. Kane ka dei ka snieh dieng, nga tah. Ïa kane ka snieh dieng, hadien ba la tah, la tah tyrkhong. Hadien la tah tyrkhong. Nangta ka dei sa dung kumne. Khnang ba kan long dawai. Kumne. Kumne ka long. Hadien ta nangne pat de. Ngan sa grind sa shisien pat de. Khnang ba ka long pudar bha. Khnang ban suk ka long rwai ka long. Ka kam ai dawai jong ngi. Ka long kaba eh. Ka long kaba shitom. Lada ngi leh janai. Ka shu leh mala mala. Shu ai beit kumto ki briew kin shu dung hi, ki briew kin shu tylliat hi, te ka kham suk shi khyndiat. Tang ba ïa ki nongpang pat de ka pynshitom, bad ïa ki bym tip pat de ban leh, ki bym don tiar ban leh kumba batai, te ka mut ka long kaba jynjar ka sep ei. Kito ki dawai, kito ki dieng, kito kiba nga ai kim long, kim treikam ei re. Te ka mut ka la shu sep ei, te kan sa duh ei. Te ban leh pat de kumne, ki briew shu shet beit, shu khleh um beit, shu dih beit, te ka la long kum ka rwai phareng. Te ki briew lada ki dei ka jingpang bad ka dawai, ki la ïoh koit, bym ïadei leh kumno. Kam dei ka bor jong ngi ban pynkhiah, ngi dei tang ngi nong ïarap, tang nong ai dawai, dei U Blei u nongpynkhiah baroh. Khublei shibun.